Ba yasuk lang war kurtong ka kun nyotrap National Awakening Movement ka khnam hak election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council na Shela constituency ulawan bantap kertang yala di ha office Sora Civil Subdivision hak laipoi ter ukolalengkot araja arpesan. Habakran sekilat pathai kubor ba yasuk lang ulaong baudan ka jingang note ban wanra ka sensyar khadar ka bajanai lingba ka District Council. Kumba pilatip hi nang ni na Shela constituency jongi ki don kiri kraw kiba mi nakanika dong kathan ke jong de kabaning kong hi kalong ba ni de ban budin ba penek pensa ya ki mati ki dustur jong ka ri bat kun khasi kun khara jongi ha ka biya de ban ka kernit ka ban ri sha ka dus council nakaliang ka jonga ka de kasin ka baning kong mah mga don nakanika politika parti kapala pediang sokai nga mensua nga don haki kamshnong bat ngala trey ka kamshnong khat ar bat khalai snem tangita angno snong spi kashnong jonga dei hawalo ka ka banga thmu ko long ben ba ngindang penek bat penskem lani ban khmi binia ka ka jingdon kam lada nglayo bandrung hangte des kamse haka jingya dei bat kibor sun char snong ka jingya dei bat kini nakaliang kajonga ngamdon ban ong lani ban comments lani ban kesan ka jingya per na kawai ka hima syakawai ka hima ngidon na kajong lese kumbangan cuai nupsa Shela ka dan uwa dadar ka maulong ka walong kidon sadar sobar kidon sadar tika don la kajong ki rukom ki dustur ka baning kong hi kalong ben ka jingmi jonga syakman ngayo iba ngidon kam ya ki samla kam tam akan ni ka jeli la ni ka sain perkat ka bamenta na ka benta ka imlang ka salang bat ka jingya dei ha ka snong ka tha na kaliang ka jonga la dau play ibet ban bangan poi cha ka thong na kaliang ka jonga hi masngau dei ba ki kun samla ki jongi kinam long lengkar la ni kinam du ya ka ka benta ka ba dei bat ka ni ka kam ka ba kongsan hi ngi dei ba ki kun samla jongi ki dei ban ne ban pendep ya ka ba ki don haka jinya dei ba ka pule ka dangle bat ka ba kongsan ka ba ladang nga poi sha ka thong ngan yalle katla kat yai kumno ban thau bilat ki lenti haka jinya dei na ka benta ka jongi Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet yakasha plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat akabathau bha kam khta ika dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya